Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shengi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei la ang bamut chibun nong badawa banang penbit penbiang hang madon kam hapo ka pastorate kenang becinang la ban penlei penwan lani pentelun yikikam ka pastorate hapo ka nong telu mingi pastorate si union lani ka jing sang samla jongga nong telu mingi pastorate ka banang hap hapo ka ribhoi sinat ki nong jalam bagi nong kitkam bagi khot ka pastorate mentaga sengi penlonggi ka tamasa jobam jodi ka bala penbutlang ba ka sales of work lani ka food face kom sales of work hapo ka balang presbyterian maulong hang bama baci ka senior si society Ken beci ai ka kitbok kidriang baci ya bench engkam jam kani ka bertemu ki sembla ka pastoren te one play pajba UMLA ka than uba meral bonsim ye kani ka tamasa jobam jode ka bala penbut lang ba ka tamasa ya de ya bo hang ba jo elang u Reverend NW Marsing utamen mesan BL Malai kentup bagi nong jolam ki nong kitkam bagi dikhot ka nong telu mingi pastorate si union bang beelang ki paj runget ka balang presbyterian maulong mi biang ku mujing thung u thmai tanat ka bathmai ten ringam arang tin banong bagi tuki thit digi chu gi di ferwarer ki chu fer rung perti bang ting ba don ba po ong ba he ang snem dong tai mu ya fer ten re ki thit ba ki ba penlong yang union nang chua ki ba peniat ya kam ru nang chua ki chu ki ferwarer ki degi kitbok ki ruyang ba ngimdan ngejing artin ba pinangya semprang sekmak ki start ki sempang ki bala nang elam ya union ke jungpi hangni na ga por sa por ba kani ngejing penlong ya kani ka program ka food fest kom sale of work jong ngejing penmi ki la bende ki dukan ni om sementai ngejing ba ko ki la bende ki tiar ki tar ki chur ki siap ki woi ki tiar ki pengi don kiba bhi sadi kejing ketu galong ya ki dekhot ki ru dekhot apo pene ke balang bat ki mana bar bat ngi bayawan ru begini sementar enti bakani kejing temu jong ke union kan long ke bejong kejing kit ke bakhya kelenti ke bejengai panang habanian ban ingin scam begini kejing persang ki jong phi kup kini kin long ke bejong hagi por ki banang wan namar kata gani ke mensim jong gajing ai tadi ke kong san bha bukan rung ha gajing mot gajing kokhat ke gidang ye keren bat ki riurang ba bat ki parlo kijing thmu jong gi balang jong gi society gidan sibun kala bande nang ta mission field ki kamya lang abang gi penmi e fon kala bande ban kersan di school kala bande na ga banta snaying mani kala bende na kabanta ki pun ki kam ki benihap benia teli benia tre kar kom perkhat hangi ki briu hagi jinglong briu kalong ngidon ga mensim kaba ngi penia per kano kabade kaba kenjado kano kabade penjam sim hagi jingdon kam gi jungi hagi paman kesni ngi ju penlut na kapor sa kapor Henry habangi poipat naga bantawan ai sa kam ka jongle
Kajudan hi ka mensim ka bangi kham benut ban ai ngam ong babarok gilong muta kidan shibun ki ba ai sa kam long bele ki ba pentri kam hok ya gawe nang siko dang don hi ki de khot ki ba nginang hap bandang pensut kanong don kano ka kam ga nginom la hasla ja perthei ladang gidon ka mensim tapi er ka mensim dang nong no yai habadon ka mensim nông đơn ka bangin nom la ngihap ban len ladi ngihap ban perkhat ngihap ban kecil ngihap ban kunai hap ban bernai bukai ngo penlut hage jingim ka bakan jado hage jingim ka bakan jaman sim ka jumi kum ki bangai kene keren kum ki bangai abangi pule ka bible ki kai ti jong ble ko ong suk ka ba ai ban ya ka ba priang ni yo thia sup compare la gade ke barit ne ka bahe ke ai juni kam ni le ka ba gong san de ka sim yo ai ngadu chi tengka tu san tengka sepuluh tengka balile re tamang ai da ka khut sim ba nga ai kat kum ka jini yo ka jonga bujo khendit ai khendit bujo sibun ai sibun de ni ha bandon gade ka sim gade ka ba gong san ha tu ka ta